Ka jingpyntreikam ïa ka jingpakhang ka la ktah ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla bad ïa ka ri hi baroh kawei. Ha kaba bun ki la mad ïa ka jingeh ban kamai kajih ha kum kane ka por ban pyndap pynbiang ïa la ki ïing ki sem. Mynta ka kynti ka kynhun u PCN ka la ïakren bad ki nongrep syntiew ha kaba ki la pynpaw ba kim lah shuh ban pyndap pynbiang ïa la ki ïing ki sem namar ba kim ïoh ban die ïa ki syntiew ba ki la thung. Kiba bun ki nongrep syntiew ki la pynpaw ba ka jingpynjari ïa ka jingpakhang ne ka lockdown ka la ktah jur bha ïa ki khamtam haba ki kamai jakpoh tang da kaba rep syntiew. Bad mynta ki la mad ïa ka jingeh bad kim lah shuh ban pynbiang ïa ka bam ka dih ha ki ïing ki sem jong ki namar ba kim ïoh ïa ka lad ban die ne pynïaid ïew ïa ki syntiew. Ki nongrep syntiew ki la ong ba ki la pynlut da ki lak tyngka ha ka kam rep syntiew khamtam eh ban thied ki symbai na kylleng ki jylla jong ka ri. Bad haba kine ki syntiew ki la phuh bad ka la dei ka por ban die noh ïa ki, hynrei kim shym la ïoh ban pynïaid ïew ne ban khaïi ïa kine ki syntiew. Ki la ong ba ka jingpynlut jong ki ka la bun bha naduh ba ki thied ïa ki symbai jong ki syntiew kiba rem dor, ka sboh, ki dawai dashin bad kiwei kiwei. Bad baroh shi katta ki la pynlut por miet la bad sngi ban rep ïa ki syntiew, hynrei kane ka jingtrei shitom baroh ka la pulom noh. Namar haba kine ki syntiew ki la phuh, ym shym la lah ban pynïaid ïew bad kane ka la ktah jur ïa ka kamai kajih jong ki baroh. Ki nongrep syntiew ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan ai jingïarap ne ban kyrshan lem ïa ki ha kum kane ka khep kaba ki mad jingeh bad ka jingjynjar khnang ba kin lah ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki ha ki ïing ki sem jong ki. Na ka liang ka Director jong ka tnat Horticulture i Kong S Nongbet i la kubur ba ki nongrep syntiew ki mad ïa ka jingeh namar ba kam don ka ïew ka hat. Bad i la ong ba in sa pynsngew ïa ka jingeh jong kine ki nongrep syntiew sha ka sorkar jylla ba kan ïoh ban leh ei ei. Syntiew ni ngi rep, ku tiew aïom, tiew permanent. Te kine ki tiew jaiaw, ki ranunculus, kine ka sania, kine ki tiew sla, ne asali. Kine ki syntiew ki wan thied ki briew na ïing. Kiba ïa leit ïew sha PB sha ïew. Ki wan na Miso, ki wan na Guwahati, ki wan na Shillong, ki wan kat ter ter tu ki wan thied syntiew na ïing. Ki don ki briew kiba leit ïew nangne na shnong jong ngi ruh. Ki rah sha PB, ki rah sha ïew kumto. Te ki don na poh Guwahati nangtei ruh ki la poi ban wan thied syntiew shane, na Mizoram ruh ki la poi. Kine te hooid ngi shait leit shane sha Shillong, Upper Shillong, sha Jowai, sha Nongstoiñ, ka Mairang, baroh ngi supply. Te mynta pat naduh ba long kumne ngim ïoh ban supply, ngi hap ban shong ha ïing. Shem jingeh kaba khraw ha kaba ngi duh haduh katne, ngim poi pyrkhat ba kane ka cha kumne. Ha kine ki bnai kiba la dep leit mynta ka don kawei ka flower show Olsien. Ngi la pynlang ïa ki syntiew, ngi la wan thied, lada ki lak ngi la lut. Hynrei ngim ïoh pat ban leit die, la shu ïap lut mynta. Wat ngi ïoh ïa u syntiew ruh lyngba ba ngi thung ruh ka bai nongtrei ruh kam dei kaba tad, ka dei kaba rem. Ngi hap ban siew, jinglut jong u syntiew ruh palat ki 2 lak, 2 lak tam. Te u symbai ruh ngi ïoh na sha jngai, ngi hap ap. Te mynta ki symbai ruh kim poi. Te long ngi shem jingeh ngi. Te ha kata u chor ngi ïoh ban bam, u syntiew ngim ïoh ban bam. Te da ei ngi ïa trei, ngi ïa ktah, ngi ïa bsa ha ïing ha sem. Shem jingeh kata ngi kata. Ka jingduh te ka la bun namar ba ki shyieng ruh ngi shu ïa thied. Symbai shu ïa thied, symbai ruh ki la poi ruh 5000, 6000 shi paket. Te mynnin ha kane ba don lockdown kane ka sem syntiew ne ka dap ruh syntiew suda ban die ruh ngim lah, ngi la shu theh lut. Sha madan kan la shu bret lut ïa ki. Te mynta ngin pyndap syntiew hangne ruh la jynjar namar ka seng ruh kumba shu ong noh ngi la bam noh ïa ka seng mo, ngim ïoh bylla shane shatai. Te da ka seng jong une u syntiew sa kawei nalor ba u la duh, u la shu bret. Te ïa ka ban thied symbai ruh mynta ngim ïoh namar ba don lockdown. Namar ba la duh lut u syntiew la shu ïa theh sha madan te ha kane ka lockdown kumne te long ngi sngew shitom mo namar ki khun ruh ngi phah skul la kane. Te ha ïing ki khun ruh ngi leh la kane lut baroh. Te long mynta da ka don kum kane te long ka shem jingeh ka ïa ngi. Kumno ngin pynïaid u syntiew ruh ngi bun ba ngi u symbai ruh ngi shu phah na shabar. Da ngi phah na shabar te long mynta pat haba ka long kumne ka ïew te ngin phah u symbai ngim ïoh shuh namar la shu ïa theh u syntiew. Te long ka don ka jingduh kaba khraw ka ïa ngi. Namar ba ki symbai syntiew ruh ki dei ba rem suda te. Ka sboh ruh teng teng ngi ri sniang. Te da ka sboh la jong ba ka thung jingthung thung chur ei ei ngin ym lah ban pyndap. Te sa ngi hap thied sa ka sboh, sa ka sboh khlaw ruh ngi hap ban shu thied. Te ki khiew syntiew ruh shu thied, kine ki plastik ba ngi thung ruh shu thied. Te ka mut ka jinglut ka la bun kan. Namar ngi ïoh syntiew, ngi ïoh ïa ka bam ka dih, ngi ïoh ïa ka kam ka jam na mynta kiba duk ba suk ngi ai lem para ma ngi, ngi pyrkhat. Hynrei mynta pat kumno ngin ai, ki wan pan trei ngim ïoh ban ai trei. Namar ba tang ïa lade ruh ngim ïoh shuh ka bam, ngi synshar. Te long ka sorkar kan ïarap kan ïa ngi namar ba ngi long kumta kiba duk, ngi hap ban ïaseng ine barit. Wat la ka sorkar ka ithuh ïa ka la ai kane ka poly house. Hooid ngi kwah ba kine ki tiar kan long kiba ïaid, hynrei mynta ba ki la suk kumne, phi la i la jong ki khmat hangne mynta ba ki la ïap lut syntiew. Nga te nga kyrpad mynta ka sorkar da ka sngewlem kan sngewsynei mo kan ai lem jingïarap. Khin katba ka la ei ba ngin ïoh ban seng biang ïa kane ka seng kaba la dkut ba la duh. Ba kan ïarap ïa ki. Te ka sorkar nga dei, nga don hi ha ka sorkar hi, nga shu theh, nga shu eh ban ong te ban shim da lade hi. Ngin pyrshang ban rah shi ha ïa ap, ngan pyrshang ban rah. Hynrei ba kaei ba ka sorkar ruh ka don hi ha ka jingeh ha ka liang ka pisa. Man ha kane ka tang ka budget ruh ngi ïoh tang namta ka tang lai bnai. Te kine ki snem, une u snem ba la dep ruh kane ka ngi shu don ita i state scheme em ba ki, ngi ai jingïarap ïa ki nongrep syntiew. Wat ita i scheme ruh khlem ïoh sanction. Te ban ong bad ban ai financial assistance ïa ki nongrep. Te da lade hi te ngam nud ban kular. Ngan hap take up with the higher authority. Ha kaba ïadei bad ka jingpynrem ki 25 ngut ki nongtrei casual kiba trei hapoh ka Dewlieh Farm jong ka tnat Horticulture ban sangeh treikam noh namar ka jingbym ïoh ïa ka bainong jong ka jingtrei jong ki mynta la phra bnai, kata naduh u bnai Risaw ka snem 2019. Halor kane ka jingpynrem i Kong S Nongbet i la ong ba ka dei ka jingshisha ba ki muster roll kim shym la ïoh tulop mynta la phra bnai. Ba la ai tulop ïa ki lyngba kawei ka skim bad ha ka wat kaba nyngkong ki la ïoh ka pisa. Ha kaba ki la shna ïa ka wat kaba ar hynrei ym shym la ïoh ka jingmynjur bad mynta kan ym slem shuh ba kin ïoh ïa ka tulop jong ki. Ki dei ki MR mo, ki dei ki muster roll. Ki khlem ïoh shisha. Ngi don kata ka scheme ngi shu ai ban provide kata ka wages ïa ki dei ki farm jong ngi, ki hap jong ngi. Te haba ka first part ka la sanction, te kato ka pisa kaba don ha kato ka scheme ngi la dep ai lut sha kiba dei. Ngim ai tang sha Dewlieh, ngi don ki farm ki hap sha kiwei district ruh. Hynrei te ha ka jingshem jong ngi ngi sngewthuh ba ka duna, te ngi shna sa ka second part. Ha, unfortunately kata ka second part ka khlem sanction. Te don bok pat de, ha une u snem ba mynta 2021 pat de, ngi la ïoh ita i vote on account. Ita i interim budget ba ngi khot ba ngi ïoh namta lai bnai. Te hadien ba ngi la dep kheiñ ba ki la ïoh, kata ka jingduh jong ki ngi la sngewsynei palat ma ngi ruh, ngi la shna wut wut, ngi la dep ai wut wut kata ka allotment sha ki, bad kine ki district ruh ki la shna ïa kita ki bills kein. Ita i lai bnai i budget ba ngi ïoh ngi la dep ai wut wut sha ki. Te dei ine i lai bnai budget la don ita i jingïarap ïa ki khyndiat kein. To ïa ba sah ngin pyrshang kein ban pynïoh ïa ki. Ka mut na kata kaba phi la pynkhreh phi, ka mut katno bnai kin ïoh ïa ka tulop? Kin ïoh lut. Kin ïoh lut. Kin ïoh lut, kin ïoh lut kiba dei ïoh. Te sa katno ïa kan shim por ba kin ïoh ïa kata ka tulop ka jong ki? Na ki, ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat, na other source ruh ngi la pyrshang ban pynïoh ïa kita ki pending wages jong ki. La ïaleh ban pynïoh. Te kim slem shuh hi ban ïoh ïa kine.